ki pulit kan thai da jing bitar ya ka ching sha kan no tu pisa ki nong di jing di hayo pulo ki la pha i te ki nong di jing di ki bari kan thai ban talasi ki khnang ban lap ik ching shisha kani kelaja hadin ka ching khan radrok da ki bor pulit ka anti narcotic task force ka east Khasiels district harangkat ki pulit ka sadar police station bar women police station hak step khandai trek noilar arjar puar nagani ki ching khan ra ki bor pulit ki la kem pala laifong ur rang ki badai ki nong di ban nong per kam drop na lor kini ki bor pulit ki lara bat phale medical test ru i kan thai ki badi jing di ha ka di ka yo ka ANTF klayo bungkuro bon ba udrok berpisa na ki te gibrio ki pulit kidang bateng ban khan rai ki te ki chaka ba kidang penlong ki chung toket ban lap dien shu ya kum kini ki nong di ban nong pen kam yu niu cha ching di pen buat Fast balik kang rumah. पैसा नहीं इसलिए हम बोला ठीक है नहीं मिलेगा आपको पकड़ चलेगा जो खाता है करता है बोल चराई रुपया हम लोग खाता है देता हम देते हैं 10-10 रुपए के लिए मरता है साला kantor में अब क्या आओ बुढ़ी चल चल क्या चल चल ऐसा नाम ही है आओ ये पैसा